Na kejingwan nan shop ka klam COVID-19 ki khana puli ha ki school ki la du nong shibon ha kalyang ka puli puthi namar kim yo shu banle chik school bala khang khadep yaki ha ka babun ki la ha banle da ka online class handrai ke ching e ka long pat yaki to ki bom byang ke internet network ha ka ba kim yo banle yakata ka online class Kajing temu jong ke sorkar menta ban pynlong no ru ya ke examen selection le se kala ban bu jing e ya ki babun ki khna ban pen khre ya ke nik examen namar ki school ru dang shus dang pynlong byang menta dang khendiat sngi halor ke nik examen selection lawan shakman ban Pyrshah ru dau headmaster jong ka wei ke school Hakaji kendo bat kinong pathai kubor haka khatlai tarik menta ubanai risau arajar arpawai hasilong press club u headmaster jongka met changdong nongsale lamberton secondary school nakashnong kinshi west khasi hills district uba Pyrshah Karjana ulapan pau kajing Pyrshah halo kajing temu jongka Meghalaya Board of School Education MBOS ban pynlong yak examen SSLC Private Selection Test jongka snem arajar arpawai kaba katkum katarik kabalabu kadai ban sedang hais Khasi Hills nadu ke arpusan tarik menta ubenai risau hadu ke santarik unai wing katba West Khasi Hills District labu tarik ban pynlong nadu ke sitarik hadu ke sipau tarik unai wing Headmaster jongka mit changdong nongsle lamberton secondary school uba Pyrshah Karjana ulapan pau ya kejing skobin nyau halo kanik examen namar buon ki khna ki klem yo banlit school hakanik snam hakaba kim patla ban pendap ya ke syllabus ru bat wat la ki school ki la penlong ya ki online class hakanik ki banai baladam handrai kam long ka basuk ya baro ki khna banyo ya shimbanta hakanik ki class kam tam ki banik ki than nong kendong namar bombyang ke internet network ne ki dan pat kilong ying ki ba ki kimi ki pa kimla ban penthet e kita ki smartphone ha ka ba ki khun kin yo ban shong online class kumta na kalyang uba Pyrshah Karjana uladawa ba ka Meghalaya Board of School Education MBOS ban kan pen ria shuwa ya ki selection test na ka benta ki khna banyale ya ka private examen jong SSLC haga bade bu junior school ka school gadang long shibna min shuwa ka lockdown ka taw na April bat hadin menta kadang long biang kini ki arbnai menta ka school dape ki junglang school kalong arbnai tam kakum ka trik ba kani ka education department ka bu ban long selection test haga east ka sel gade option trik bat haga west ka sel gade shitrik uni bnai bakrwe ka po kalong school kadang long tang arbnai tam lani lai bnai nam ta west arbnai tam nam ta east ka sel te kejing peningo kalong ba kumno dang kumenta ka school polong bha ka exam la dabu ka school ka bandang long sa banai ba khat ar January February ke ba sudai ban ajing kai shwa bat selection le gani pada tang ar banai tam lai banai la long selection ka school hadin ka badang bun kan ja yu re khina ki feel tang ar banai lai banai school afir selection asong no hayeng te kani di ka pinpau ke jisusi bajing bitar denga komunikai haba khena kilaki lamber mdai tang school denga ka school ka balik keleng ma kum kini kai ni kili shawe school barkha klumardot ki ongin sedang na ban krekor khena kini kai ki ongin batai da ka ai nama ka kurs mtaw snem kamlong su kumbalong menswa ka kurs la penduna no namta ka lockdown na ki 4% la od lok khendiat Rek kani kesnem komenta la ong bak ngil haple 100% ni ka kurs bat haju ko poru ka po pada ka baglong school dalong tang khendiat ha bade bat ke jingsim class ngimla ban ong ban pendep 80% tang po uni benai ban shwa ban ile selection te kata ngasu ba ka jupura juklumari khina kidon khina bdu men sembi ong ngim tre shu bni tho kidon khina ki ba lamir kini kai kelember nama kini kai ting ban pendap ya kata lap mare shumare ya kakus klem sung thau shu ban batai khna tengam tip kani ke department ke perkat ayu kale ayu kumune ke jing perkat ke ba msong nya iru em kalau pun ban kum haras ini khna ke bahab banile selection private kidan ki school ki bomdon kam mile selection nama ba ki le selection hapo school la jong te kita ki school ke bumut kam la lut kindiat hajika bakin serwai kapur kila ai
jingikai hakini kepor kiba kani kebut exam te kemut kidang yo on pengkrep ha te hendrai ge kini kiwe school ki bahap ni le selection hapo center pada ka penslong bapen serwa ukena 40 lap le mere exam ha kitu ki tayo kiba belong exam kemut kena ulitho klem prepare klem la ban prepare ha le chong setei du kai kepor hajaka banwan school ayo jing patai kani ngasu ka kta sibun mdei tangya kena yakinai kai ru ban batai ru la pendep rukom te kata de basusi ha ke bade bat kani order ke pynlong kani ka ejection plan ya kani ka selection test tam magre papar sim sau ban pendep kumno ban yak bay ka course bade kwa pendep yangi tang po ki lai banai kani kalong kejing bit kejing memperkhat ba kejing le klem da bisa bnia swaban le gani bro te nagalang junga condemn gani ka exam te nga sukarpat pada ya gani ka ya ejection minister ba udi ban pe bhai gani pe lam gani ka kya ka shon ka yap ka im ha ka pule puthi ya khna gani ka soka gani ka man pe bhai gani nga karpat gani junga ba cancel no gani dalong ka bala ailat ikhna hajka ban le tho selection ailat ikhna bakin one school bakin kre kinyo jing batai kinyo training kinyo test kinyo kini kinun kam ha ka beri ben kre namata ka exam selection namata ka exam final